Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabenta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but hila ban lagu ban puli da ka education loan. Hila ruban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, riu kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Uba Dodal Stephen Walang ulalong khasi beningkong nakani kejala Meghalaya ban Shajit kumu Vice President jong Basketball Federation of India aka election kabalalong hakasantrik na itong Arja Apulai kani kapten Ishay ya kajing tibet jong ni urang ba khasi ban pentulon ni kini kikam kipede bat kajing ele akai basketball hakajala bat hagari India barok kuwi Uba Donald Walang ulai thu kajing Shajit jong ku Vice President jong Basketball Federation of India kadi kajing chok ko kraw kam hakajing em jong bagul ongru pakan long kajing kerku ya kajala nang bu unduk bla ban kentiu sejrong lagi kun samla ki badon sap hakajing ele akai basketball haringkat kajing trelang bat ke Meghalaya Basketball Association Daka jings ngorit ngamshim ya kani ka achievement jonga ka bakan long bakum ka personal achievement kani ka milestone ka dehi ya ka nakabenta ka association hi barokaway ka Meghalaya Basketball Association bat ka team bangi tre ban kantiu kani ka sports ke tang tentah ngam ka ki members apo federation hi ki page bi ki brio ki bakam bala ban pentelun ni ka kam di ngaru hang ni state la jong ru ngala persang buon ki tournament ki boker buat yaki apo north east level ru ngalaju organize like tali ki tournament te atrai na kata kadau ki ia ka capacity ngala menteri de se ki file nomination da menta jonga ki propose nga de se ba ngala ban train na menta ka ri ru brokaway Tiba kontes berkhot ki don khat kandai ngot te nakaliang juga kenhuan jongi ngi don khat lai ngot te nak kenhuan pat ki ba long persya ngi ki don nyongot te daga ba jengker hu ble ngi bro khat lai ngot ngi job don burom kanika election ki khat lai ngot ki de na baro ko kari India te kani ka dikasien banengkong ba long ndai tang mangaru te na kiwi North East States kum na Mizoram ru don usha elect way vice president but arngot ki executive member kata way na Manipur but way na Nagaland kani ketika first time haka history jong ka Basketball Federation of India bangi don saungot ki representative na North East apo ka executive body 4 ju don menchua kani ketika sien benengkong ba na Meghalaya hi
undon basha jet siapa ka executive committee jongka Basketball Federation of India. Nomor habdon proposal but seconder. De proposal de nak ke state seconder de patna ke state. Ya baru khoi ki post kalong kum takat kum nomor ka election jongki federation si ka habia kat kum ka sports court national sports court tengi habot ya kata ka rukom katong kadi bangan ngan yai piteng ki jing persang jong nga mri ta manga maroi ka team jong ai ti nrei menta le si ngala ban pen urlong kita ki jing thmu ber khoi ki bangila ya plan hakini ki lai south nem menshwa nomor ba menta le si ngala don ka position ka bangala ban contribute khampa ya ki ni ki rang bat ki thei le ka jongi ngala tribun bun snem bat ka position ti menta kani kadi ka kumbang ba bangabat kum u general secretary kadi ka term ka baar haki snem ki bamenswa ki kena ki biang hi nrei ka opportunities ka duna te menta kat kum ka projection hi ka jongkani ka federation body ka batmai kadai bangin ai more opportunities ki players mrei tang ki equipment wat ka cash award ru kata ka promise bangi ai ki players te ngatharai lada ngila banle e kata kamot kan sakring shu ki samla kan sa ki ba balik si bana kiwi ki district jong kami kaliaru bakin trash tom bat bakin shim ya kan ka sports long seriously kan kidon ka sap tamba ngi dang duna plat ki long kata ka high level coaching ngimpat don taki coach ki balap ngidon hangi ki balap pas ka WEBC World Association of Basketball Coaches to baki dang pas ka level 1 kat bas ki state ki ladon ki balap pas ka level 2 level 3 te kini ki high level coach pada ki long highly equipped kumno ban train ki kena kat kum ka age group jongki kumno ban pen peak ya ki samlai le ka ha ka tuka age group baki kwa bakin ai ka best performance te ngatharai ngin persanghi ban le kat bala te mentaba kilat kelenti kin supply te ngi kerman hi ka bangin nang improve su ka performance ngi kum ka state menswa hangi ki wat ka long ki batre ki department kam ki jong ka sarkaru kim pasu thu ko basketball kadika ikimot ka basketball kadika outdoor sports nre em ka basketball kadika indoor sports long ki haban so thu menta long bun kila tip ka basketball kadika indoor sports te ladang ngimdon kata ka indoor facility ka bandai be tang ban train ki player basketball lada kam dika full fledged indoor lada ngiyo tang ka semi indoor kebetulan arteli ki basketball court ali sa nong ba slong ngilala ban le bun ki training camps man ka puar bangi kwa ngila ban kam penjana ki training camps ngila ban khot ki coaches banabar ndrei menta ko mangi da tang sulat trei uslap kamot lahap sange no ki program jongi tongka ngi sem jing e ba kan ngi la propose ka sen bangi ji song meeting bat ka government ngila ju propose ba lada mdei tang ka indoor stadium ngi dan kam nomor katu kanum serve ka propose ngi don kam ka semi indoor court at least arteli bangin bakan long ka jaka training ka jaka practice ki kena adang yo arteli kamot kala kanyarap sibun yangi kibala pas ka ni ka level 1 kibala pas NIS total ngatrai spongot kidan tambah long teng pat kini ki coaches kam tam kini kibala senior ni kibala song thai long kim le chu gitu ki program ki coach ki long ki ban update ban upgrade ela dia nama ki saidon ki short seminar ki coaches with the new ban ka jing hikai ka batmai mo baki we ki ri gile menta te lada ki mlek te kamot ki hikai be ka tu ka all style te ko all system long kami hap shu menta mensha longai ladi ngasdang kum u referee ngadi basketball referee te ngadi bru bakloi be banyarap bakloi be bamdi tangman put referee banyarap lada kadon ka tournament kum ne kum tai te untuk ki perungai aku member po ka association te katar ngodang long hi referee nga form bat kat nu kat ngai ki parlok ikan ka referee board ru nomor bang apa ki referee tu ki por kim dalong discipline tingi form ikan ka referee board ba ngin lum ngin lang ki referee ngin ajing hikai ki bat long nginya kan tie mungkin yo bandile exam national si te katar ko la long kata ka referee board ko la ne hi adu menta
Di hadian mangala arung ho MBA akitu kisna mamchang ade tang ngarung kum joint secretary. Te ngasa jiet kum secretary na do ajar khat para. Te how news nam ajar fulai ro te ngasa sa jiet biang kum secretary. Te kemen mengandang klain kemen ngan persang baik ban kentiu ke basketball nomor kumbaki ngi om basketball is my life ngarung ngalong kumtai po ngale kai ki college level ki state level tamang 4 juta select po national ban lek kan le siu bleu dan ki bai ki jing thu ta jonga ban kentiu pat ki bai ngala pas ka exam referee do po federation mancha kata kadiga B panel au snem arajar nyau